Mat kari China ya jingslei ka bashir khai bha menta kat kum na gitlong kubor ba per le thu ba jingslei ka bashir khai bha kala kharwit tenge ya ki phang shathi kari China ha Guangdong province hajan ka Hong Kong ka bala pelong hadu bandadu ya kuma saungut ki men simbreu sipongut ki bala ja arngai bat palat silak 10,000 ngut ki bala sha pan kendria na ga jaka shakiwi pat ki jaka ki ba khamisngan bat ko ba arpsan hajar ngut ki badan menta ha ki jaka sa sipor bala pan kre da ka sarkar Kane ka jingslei ka bashir khai ka dina ka daw jong jing ther ulap ba ulapsan hapria batbe ka eryong erngit ha ka tei ka jaka uslap ubajur hadu kata ringkat bat ka eryong kila khrwit tenge la kumbash tayo menta bat kane ka jing ther ulap ba ulapsan kala long thik kumbajia menshua house nam ka knais ba san bukndai ong kitulong kubor Kane ka jingjur slap ba bat ka eryong erngit kala pan slei bat pan kelawa ya ki babon kilenti kisengkin lai thu ru ba ka jingjileu ki ki baslei keleng ki jaka kala poi sedu ka sipau put tam ye ki babon ki lahapan phetno na ki ying ki sam bat liksa sipor ha ki ying ki balapan kre da ka sarkar na ki khobor bat ki video lala ban yu e ki lenti ki surok ki blakla ki wa ba wasan bat slei isir khai wat ki kali ki ying breuru ki bla sharong teli ha ki lat jong ka umsau ka basir khai ba ki lenti ki surok ki boarding ki jingking ki babon ki lasha panjulor lut Kane ka jingwan leng shop kane ka pot ya ka China kala pelong ya ka borsen syar po kari China ban mat ya ki jinge namar ki jingdo nong kila long ki bala bun ba冲高路桥头啊，冲高路桥头谁车赶紧弄啊！